Ngin ym lah ban pynbor. Namar kane ka dei ka jingïaleh jong ka jaitbynriew. Kam dei ka jingïaleh ban pynkiew kyrdan ïa u Bah Ardent. Lada phi kyrshan katno katno u Bah Ardent un ym lah ban long Chief Minister ïa mynta, ngi don tang saw ngut. Kumwei ngi ïeng hangne na ka bynta ka lawei. Kitai kiba don shatai lada ki ai sha ka jingkyrshan kin wan. Namar hangne ka sorkar ka la phah ki riew syntiat. Ki leit syntiat kata ka jingïalang jong ka VPP na ka bynta ka reservation. Peit u paidbah u ïa wan ne em. Peit da la khot u Ardent shibit namar utu u shait mlien bha ban khot shakhmat. Peit u paidbah u ïa leit ne em. Namar kata daw ki la phah ba lada kata ka jingkyrshan jong ki paidbah ka long kaba khlaiñ, ngan ong ïa phi. Nangne kan mih sa mynta ka sur ba ma ngi ki nongshong shnong kiba poi ha kane ka jingïalang da kawei ka sur, da kawei ka jingmut, ngi ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Kan leit shatei, kan poi kane ka sur shapoh Secretariat, sha ka tyndong shkor jong u Conrad Sangma, sha ka tyndong shkor jong u Prestone Tynsong, ban ong ba lada ngim pynbeit ka ri ka jong ngi kan ym lah ban ïoh ïa ka jingshongsuk namar ngin ïakhih haduh ba ngin ïoh ïa ka hok ka jong ngi. Kata ka dei kaba ngi kwah ban pyn